jing em ke jong phi ke de ke lanjut lupa bala do try ya umat men penjat lanjut de phim jat ado menta ka dau ka long na marbu ik pala de phi udan ke jing thu ya phi ya ka ba phin buat ya u ba di ka ba phin IT ya la di ha u ma ni ke jing kyrkhu ka ba na ke jing em jong phi kam de ke jing la ke jong phi ka no ka dap de ke jing kemen ka ba kraw ba ka ni ka por sa sin nge yo ban ya sam pat bat phi na ka tin ke jong blai ai ngồi yêu play bầu đằng ai nghĩ cái này lát thì các bạn nghĩ lại bao nhiêu sôi cái tiền cái trong u và cái này cái pon cái quạ bên kren là các bạn ta trong phi và cái này cái nghĩ rằng cái khubor cái bà cái pang là các bạn ta trong phi cái bia trade cam trade jam là các bạn ta trong phi cái bia đây cái business woman là này businessman và cái quạ bên kren là các bạn ta trong phi là cái rằng cái khubor cái try quạ bên kren là các bạn ta trong phi cái này cái por cái bạn ta bạn ngài ai ngồi yêu play và tin ke jong play ke don ki khubor ka be dei nam ta kawai ke subject ba ke don ke khubor na kam ta kawai ka benta ha ka jingya lunti ke jong priu na ka jing em ke jong priu ba ni ke ski man ta ka don ke subject ya bangan kren ba ka ta ka long balei ba U Jisu U kyrkhu yau nongpop balei ba U Jisu U kyrkhu yau nongpop choi ka ta kwa ban ai khublei fi we pui baro ngada smoke man ngada sui chi chai phi ya ka ba phim pat ju snap an chuan rei menta fila nang yai snap ya ka khubor neutral ban ngai ngo you play ba pi snap ya ka khubor neutral ka dau ka long bo neutral bo i je pi bo neutral bo pelong i pi ban snap ban yai snap ya ka ni ka tin namar bo kwa ban kyrkhu ya ka jem ka jong pi kam de e tang ha ka ta ka ba kin ja do an rei kwa ban kyrkhu e ya pi ha ka ta ka ba kin ja men sim ban nga ai ngo yêu play ba men chua phim ju panat ban snap i ka khubor no play na ka channel jong ka potternet rei men ta fila nang yai snap ban nga ai ngo yêu play o de try u bale e ka ta na mar udan ka jing thmu ka ba kraw na ka ban ta ka jing em ka jong phi ban ni ka singi ka kwa ban kran ni ka subject balei ba U Jisu U kyrkhu yau nongpop balei ba U Jisu U kyrkhu yau nongpop nga sngo dan na pring jong phi ka ni ka por phi sngo blingo ba no bo blei kyrkhu nga ka ni nga ngam shim la im ke jing im ka babet nga kham la shim la im ke jing im ka ba do kata re ki jing kyrkhu ki shuan la ka wan ki jing kyrkhu ki shu tuit la ka tuit bat ka yeng ka jonga nga yu i ka jing kyrkhu ki jong blai la nga pe ki khon ki khti o blai la kyrkhu shibon ki khon ni fi but we pui ki khon ki long ki ba tips ni ki long ki khon ki ba tip lai ki khon ki bam im ke jing im ka ba thala pi pe na ka leng ji lak jang fi ru ni korem jang fi i bet ki jing ba hai but ki bahayeng ke bahasam kat sebab pet fi be tang ke jing bahas sudah but fi ru bo bleu ker khui ka kam ke jong fi ker khui ke jing trai ke jong fi but tang fi small nga balei bo bleu ker khui nga kan ne fi small to elade but film the day o breu bo bet film the day o breu be shakri u try film the day o breu ba le ke ba bahana mun tau try mun sin fi em ke jing em ke ba thala ka jing mot jong fi ke jing mot ka bom bet ba ke jing em ke jong fi ke jing em ke ba let's say PM kumu nong yo le ne kumu tawa try business ka jing em jong pi bon sin ka pen so si u blai dai fi lengo balei bo blai ker khui fi kan ne balei bo blai ker khui fi kan ne nga kwa ben kran fi nga sno dan wi ba kan ne ka por bo blai ya mulak ker khu ba ka jing em jong fi kan ne ge bi trai ge bi tak shu long la ka long ga shu ba la ka ba ba de ge bo pi le em pi sno bai ani kam de da ka jing la ka jonga han re ka jing ker khu shu an na ka wan ka jing em jonga ne kwa ba no fi ka ne ka ski ka menta utrai u ker khu fi na marbu i palat fi utrai u ker khu fi na marba udan ka jing thmur ka ba crowd na menta ka jing em ka jong fi shim la wan sha ka ne ka prathai ban panram ye fi banong balei mele gum tai balei metrai thok metrai shukor gum ne balei me trai ka jing trai ka bam bet ka bam biang gum ne balei mele ben yi ki we balei me nyu ben yi ki we balei me bam e wa de ka pisa ju ki we ro ublei khlam wan ban panram ye fi le se fi dan kum ka ta ki jing long re ublei na kwa banong fi U Jisu shim la wan ka ne ka por ya ka ban panram ye fi re kwa ban kar khu ye fi ban kar khu ye fi namar budan ka jing thmu ka ba kraw ka jing em ka jong fi balani por kwa an pule na ka shti ka ba a shin rom ka ne ka khot ka ba saw ko ong ne min yo ben ya ka jing kan rei ka jing spun ba ka jing ya sha ba ka jing sha slam ru ka jong u klam da par khat satya ba ka ta ka jing spun ka jong u blai ka thau ya lam ya me sha ka jing ka la ka ba mut khin ju blai ka ong hatu phim tip ba ka ta ka jing le bha ka jong blai ba ka ta ka jing le spun ka jong blai ka thau ban ya lam mi fi sha ka jing ka la ka ba mut shi sha u blai ka khu fi kan ne
ndai namar ba ushukar khu ya fi hindrei ka jing temu ka jong blai ka long banyalam ya fi sha ka jingkala ka bomot banga sngau I chisha ya pi ba pi snap ni ka khubor nga ni ka por ka bamanta pi ai ka por ka jong pi ban snap banga kwa banong fi ka ni ka sngi ka ni ka khubor nga ngai ka kren na ka banta jong pi banga ni ka khubor nga ngai bu tra u kren ya pi ya ka ba fin yo chisha ya ka jingkala ka bomot bala nang ipai ya ka tien ka jong blai la nga penwandur ya ka ni ka jingkran ka por nga kan mau yu Petros ude u businessman ude u nong tong do kha bagi nong tong do kha am kim dei ki breu ki be jem not kiri ki breu ki ba ka tien jo ki ka balong be thar thar ka jing em ka jong ki ka ba nap har har ka jinglong ka jong ki ka jingle ka jong ki ka dei be ka jing em ka bam itanat namar ka jing em ka balong rof le si ula balong ku mu mafia habo trei ka ni ka kam henry finna pe ka jing em ka jong u hoi ule pa he be le si mo ka jing shok ka jing dat ka don be ba ni kni ya kata ka kam ka jam juki wei ka long pum kata ka dor le se u ba mai ka jing wei le be da ka bor ka jong ki wei re ka poi ka por ka ba kata ka jing le ka jong u ba ro kam shim la mentoi na mar ba kata ka sngi ka jar ka jong u ke long ki ba thli na mar la prashang bro shimit re yo U Jisu wan ha kata ka jaka but wan ban kyrkhu ya Petros but ha wan ban kyrkhu ya Petros U Petros dalengo na mar ba ha U Jisu wan kita ki jar ki bethli ki jong u habo Jisu ong to bread ma ki jar ki bejeliu ba ula bread hanta ba ki dok kha ki lawan ba ki la shlei ki jar ki jong u ba udah hukum ro ba umla asmantan mar hukum yu yan su ja ko wale wan tan lang ki jar ba ki ni ki lai wan lang ba ki lai tan ki jar ki la phliu hado ba ka shlei ki ka jar ki ki ba la phliu ki ling ki la shlei ki dok kha sun pelat tak Shillong bi ber ka dok kha mo ar ling ki da dap ka ba ki thu ba kita ki ling kila sedang bangam namar kata ke jingkhu namar kata ke jingat ha kata ke sngi ba Petros sudah sngo ngok ba hadu kata namar ba ungat kan kata ke jingat ba umpat juir meno bangange ini ki wei ki nong tong dok har ki umpat juir meno kum kata ke jingat ha kata ke sngi ma kwa bro fi ke ni ke sngi ba mentaro ba try wana ke jim ke jong fi ba udah kyrkhu ya pi udah le bhai fi udah le spun ya pi bagi kita ki jar ki jong fi ki dap bagi kita ki ling ki jong fi ki shlai ki thiar ki jong fi shi sha ki don da ki jingkar khu suda ki pe ya galiang ki yeng ki sem na ki trei ki ta aga bai yeng ki bas sem ki jong fi ki ji dai ki fi baro I ko ba shlai shi sha da ki jingkar khu ba kwa ba fi ba Jisu wan shu Petros ndai bo shu wan ban kar khu u hunrai wan don ban khat ya u baru Petros usnu tho I kata bandal adap kita ke ling o ngalong nongpop wang ba Petros ukala ka bamut hanta usngau tho ba udai ublai ubala kyrkhu ka jing im ke jong udai ublai ubala le ita ka kamba ba tau blai udan ha ka ta ka ling ke jong ba tau de Jesus Christ ba kwa nang fi ka ni ka sngi ke bamenta ba tra kyrkhu fi namar ba kwa ban le ke jing im ke jong fi ba fi sngau tho el fi dei shau nongpop o Petros udai ya kata ka jing kyrkhu ba udah kelak ka bamut ngalong nongpop ndai ba wang banga ngabiang re udah kelak ke bamut ke babel ke ong bau bleu kyrkhu yu breu do kata bawa nyo ben ke jingrai ke jing spun ke jing sha slam ke jong u kelana perkhat setiap kata ke jing smun jong blei ka thau ya lam me ke jing kelak ke bamut ke jing bha ke jong blei ke jing spun ke jong blei kata ke jing sha ke jong blei ba pi lada u bleu penjat lada penjat pi na do menno ke jing ke jong pi ke de ke bla jot lupa bala do try ya man penjat la jot Dari film jat ado mentah ke dau ke long na marbu I pelat fi. Udan ke jing temu ya fi. Ya ka ba phin buat ya u. Ba ya ka ba phin IT ya la di ha u. Ma ke jing kyrkhu ke bawana ke jing im jong fi kam dai ke jing la ke jong fi. Kan ma ke jing im ke jong fi dang sedang. Esi pi dai breu baduk. Pi dai breu bom dan ye. Esi tangka pisa phim dan man thiet ya ke jain wat kran ke jain tam man thiet ya ka bam phim dan. Ka jing jar ke jing ke jong fi ka thali ke jing ke jong fi ndang ye ri man ta ba fi pet fi I ke jing kyrkhu jong blai ki bank account ke jong fi ki bon ka ta ka pisa ke jong fi na dong sha dong biang lot ko ka khia fi biang na dong sha dong nan problem ke jing ke jong fi fi bi tang ke jing kyrkhu ke jong blai ke ba ye shlai ke jing ke jong fi kan ma ke jing stang ke jong fi ma kwa ma dong fi ke ne ke ski lo fi kan ma ke jing stang fi da lengo bo blai kyrkhu fi kat ne ka da ko long bo blai kyrkhu Amarudan kami ke jing ke jong fi.
Baladian bau try kyrkhu u Petros. Ukhat u Petros, om Petros buat yang Petros ngas ngau long kum mafia, bom ju salia banyak penyap banyak dong banyak tenra. Salia, ketir ke telit salia. Udah peni bitar jing dom ju udah desha bo bitar. Mat bon sin ni. Bo Petros long kum ta kan ke jing long ju ka long kum ta. Ban ngitip bo Petros udah banang ban dong nang banyak le namar ba. Habang ipa ya ketir ke jobleng bah kata gamit ya balakem U Jisu U Petros usai dah kawat bo mat ya skor ju Malkus. Kabamut udah ba dagat sisa udah mafia wa long ifi. Hendak try cut you new mafia. Try cut you new dagat. Wan boat ingan pelong me Nongtong beriu. Bada sisa. Namar usngo thu ile bu long nongpop. Usngo thu u try wan man pelong me Nongtong beriu. Bada sisa Petros u boat U Jisu. Bu try pen slay you aga sngi pen the kos. San po sngi hadin ke jing mi pat ke jong try na ke jing yap. Bu man se ma khoi wan. Haba wan u the sha ani ka wan ke jing persle ka bejor kata tahu Petros pada kini ki shispa ar kungut ki bedan kata ka kamera pada Petros udah yalap bar haba u yalap ke beja lai hajar ngut ki men sing kela ka bamut lai hajar bau bleu udah kerkhui waduh kata udah lenggok bah bau yalap kat ni ngut ki wan se ke jing kela ka bamut bar bang kwa ban kren ni fi ke ni ke sngi le se bleu la kerkhui fi kat ni bau kwa ban penan kam ke jim ke jong pi ban nang ni sekmat Bapim dei syu ban yo diang tai ta ke jing kyrkhu ki bakan jado reu blei kwa ban kyrkhu fi ha ka bakan ja ban sim bapin long ka daw ke jing kyrkhu ya ki hajar bari ki pau hajar kan men to yu bapin yo tang yaladi hendrai ka dei pi ban airu ya kata ka bapi yo dei ka spa ka po hendrai U Jisu bapi pi yo ban sam yu U Jisu sha ka perthai ban ngai la da pi sam Como blei la kyrkhu fi ka bakan jado pini iru ki jing kyrkhu ha bakan jaman sim haba pi sedang ban ai ka tin ke jong blei haba pi sedang ban the ya ka dono ke jong fi ban eat you try ba di ka ba fin ya lap ka gospel ya ka ba fin lei ai na ka ban tau try fini i bo blei un pen roi ya kita ki men si un pen mi un pen wan ni ki breu na mi na set ni na stay ni sti bakin wan ban pediang ya U Jisu leng ba jong fi leng ba ke jing shkri ke jong fi leng ba ke jing ai ke jong fi leng ba ka ta ke jing em ke jong fi Ngasno bo blain panan kam pelat ifi ba. Wait pelat ifi de shisha. Bula kyrkhu ifi. Baru khat ifi kan yasni. Umsim lawan man penram ban keli ifi mela penyap briu kat nungot. Mela syok kan mela thap kan no. Mela keren ben kan no, mela keren khor kan no em. Utrai khlam wan. Ban keli ifi kan kesi khlam wan ban ya khen jing khen ba fi. Khlam wan ban penram ifi. Re wan ban kyrkhu ifi ba wan ban khat ifi. Ya ka ba udan ke jing tmui ka ba penan kam bor ba ke jing be jong fi. Ba kwa ba nong fi ke ne ke sngi ka ba menta. Ngasno u bleu khat ki businessman ke ne ke sngi. O wan ngala kyrkhu fi. Ya ka ba ngan yo ben pelong fi ka daw jong jing kyrkhu. Ka men to ju Petros usmu thu ke ne ka wai. Lu tang kalang empat kala ka ba mut. Nganang dei u nongpop nganang dei u ta u ba. U ba ya la ka jong ke lenti kat ni u bleu la kyrkhu nga. Kat ni u Jisu la kyrkhu nga. Orang ngabut ya uli tekat nutam. Uklam benut kita ke dok kha. Ki beladap ha kita ke lieng ha kita ke sngi. Ha ke jing syau la ni benut. Reu smong tu bo ye ha khmat jong niu nong kyrkhu. Ong la dam tak ke sngi ngau bo pop kat niu la kyrkhu kat niu la le sebun kat niu la le bha. Ngau pom pat i thu yu ngau pom pat nget hu kat niu la kyrkhu. La dang ngabut ya uli tekat nutam. Tadi tau Petros long bestar wi ro itu ki dok kha jong ubaro. Wi ro itu ki lieng jong ubaro. Baru sedang ban buat U Jisu na doon ta kasngi. Na doon ta kasngi u buat. Bara bula buat. Ka jing im ka jung na doon ta kasngi kam sim la long ka jing im jo ka jing babe. Mangai ngo u blai ka ne ka por ka mamenta. Wa kum ba trau khat i Petros u khat i firo ka ne kasngi ka mamenta. Aga skau. U trau dan ban le ki kamba ka jing im ka jong fi. Aga skau ba trau panan kam bor ba ka jing im jo fi. Balai film Bot no iu trai kan kasngi. Balai film bot no U Jisu kan kasngi. Baru kwa ban kyrkhu fi mdei tang ha kata ka bakin jado oi pila yo. Kata ka bakin jado andre kwa ban kyrkhu fi ka bakin jaman sim. Kwa ban kyrkhu fi kata ka bakin jaman sim. Kwa ban kyrkhu fi adu kata ba kata ka thiar ka bakin jaman sim ju kan long ka badak ko bislai. Badak kata ka jing slai ka jang fi la ban theru isaki wai. Ublen kyrkhu fi kan kasngi menta.
Hanga snow man taga sngi u bleu kyrkhu fi haga bagan jaman sim ya bin te no taga bagan jaman sim kan shaki tagi men sim ki badan kam shisha ki batngan ki basliang ki men sim ki batngan ki basliang ye jing shisha ki batngan ye jing pen em ki batngan U Jisu barang ngai u try kyrkhu fi ga sngi ki bamanta but one man cut fi kombo one man cut u Petros one man cut fi ru ha ga sngi tadeng ta la la cut wa ju pai dian wa ju kan tat ikat ke jing cut u Petros u labut U Jisu berwa kala long u apostol bo krautam ngai ngu u Balei bo khat ifi ro kan kesni ku bola khat yang aru khat ya phiru kan kesni tadeng ta ka abanang ifi wanam khuslai la phi bot u trai finum duk fi bot u trai finum kerdo la fi bot u trai finum jenjar namar hakapor finam pop u Balei la kar khu kan ne la fi la hok le kan no tamun kar khu ifi tadeng ta ka abanang ifi kan kesni pai should try both U Jisu fin long kadao jong jing kyrkhu ki babon ki men sim ni ne dwai kan por kam manta ni dwai try na sngo kan ki por nga kren ba ini ba ya ka mela kyrkhu palat ke jing em ke jong I ya ka ba mela le shibon ki kamba I kam ki ba bha ga jing em ke jong I mela le sbon palat ba mela ya sha I de ke jing ya sha slam ke jong me ko try mela ga sngi mem shem lawan ban kan tat I de u khon jong me mem shim lawan kan tat I go try men shawan go try man khat I melawan go try man pen mi ba in wan shaga jing kala ka ba mga duai nam ta jong phi ba kan ka sngi aga karteng ke jong Jisu nga duai bu try khat ya phi jam la ka jong ka no nget kumbo Petros ula nget ba u try pen kambor ba phi kumbo pen kam U Petros so ngidan la ka jong jing du da ka jing jing hin try thau ye ka ta u khat I ki breu ki baduna u khat I ki breu ki bapop bu kwa ban kyrkhu ye phi baru kwa ban pelong I phi ka dau jo ke jing kyrkhu I ki bapon ki men sim na ka banta ki hima ga jo o fi de breu betreshtam u trau I ki ki betreshtam u khat ye phi ru menta ba fin treshtam nam da ki hima ga jo o namar ke spa ga fi dan ke tang sport re ke spa bu trau ai fi ke ski ke spa jo ke jing pet em ka long bam jikot dan meno bala ban to dan wei bala ban shimno kam dan kanu ka sarang ka bala ban bam kam dan kanu ka bala ban pendo na mar ka spa bu try ai fi ka ski ka spa bam jikot ba ka spa ka de fi ben the shakita ken ki ba kerdo shakita ken ki bam dan ba fin yo ban ai ka gospel fi yo ban ai ka ktien ba fin long ke unong pla unong yalap ka gospel ka jong Jesus Christ pimpat priang U Jisu ngas ngo ndai hagan ka sngi utra Ukraine fi ukhat fi ko bawang wan no an pelong fi si shaw nong tong breu an pelong fi ken u shakri u jong an pelong fi ken u breu u ban long ka jingker khu ye ki babon ki men sia ngan pelong manga wang utra wal ku slide esi pim dan non ek and jingnang jin start u kumbo Petros dan jingnang jin start nu tra la khat bon khat fi u khat fi ka sngi wa mata hallelujah ngadwai kar khu fi ka bor ka jong blai ka to imun sim ko u to haga jing go jong fi hallelujah openan kambor ba fi na do man ta sni hallelujah dan shibona ga sni kuma phi ba ai ngo u blai fi snap but dan peng jong phi ru ndai tangi rang ba ga ki kin thai ru ga ka por bo blai la kar khu fi u blai khat ye phi ru ga sni u khat ye ki bo bon ula khat kum ye ka Lydia ga Dorcas ula khat ga Tabitha ula khat ye ka Esther ula khat ga Deborah u khat ye phi ru ga ka por ye ka fin shakri kan ye utrai adwai nga kyrkhu ba ke jing ho oi ke jong phi ke sni ka penan buram yo blai adwai nga sungu an sung ye phi ru ha ka teng U Jisu amen ada dai ma phi sa phone nga ta man ro shini ke jaka ni yo ban ya kran in yo ban ya ben bet ye ban ngai bu trahi un penan kam ni ke jing em ke jong phi idan dia ban ya rap ye phi ya ka finang la ban san ya ka finang la ro ban long ke jing kyrkhu bo blai un pendap ya ka jing thmu ke jong ha ke jing em ke jong phi khlai shibon ngin sai shem pat utrai na kyrkhu fi blai ta ka buram ju amen